kubor nagaslem jong unongsan hima. Kublai pi parlok baro hagani kapor kapriang sumubhay pi siya ki kubor bakong san jong katayo palawan ra do nong san hima bat ki kubor ki long kumni kahito Shangpung area West Dentia Hills hagashi potri uyayong arajar arpulai kala ai daga jing ujor FIR halor ka jingklem ka jingking yat kejat hagashnong molicha Shangpung Katkum gajing ujor ka bala ai do President ba General Secretary ka hito Shangpung area hathanat raliang laong bagate ka jingking kala khlem ha kapor kumba shibije khat san minute jong ka no phaisngi jong ka khandai tarik uyayong arajar arpulai laong ru bagane ka jingklem ka dai namar ka daw jong ka jingle sting katnat ka ba pentre yegani ka jingking bat kata ka soil and water conservation jong ka sarkar jilla kahito kala kentui ki pulet bakin toket halor gani ga jingjia bat ban penshitom ya ki badon kiti katkum ki kindon jong Prevention of Corruption Act khat khandai spa aprapupra namar katege jingklem kalong na kadaw jong ka jingbom ler katnat soil and water conservation ban pentre katkum ga mangtengka balabha Ka Election Commission of India kala ajing ito ya Voice of the People's Party kum kata ka State Party ha Meghalaya Yagane la pentip daga Election Commission siya ka VPP hanggang si Potre uyayong arajar arpulai. Kajing ito yaga Voice of the People's Party kum ka State Party haga jala Meghalaya ka long hadin mga Election Commission kala pagbinya yaga jingmi na ki Election MLA ka badang Shudep Shen. Laban kedo ban na ki khat prangut ki MLA ki baka VPP kala penya khun haga ki election badang Shen saungut kila jong. Menteri Rangba jong ka jela Konrad Kongkel Sangma haga sngi baar ula penpau bagi don ki nongtre jong ka Balang Presbyterian ki banaka ni ka jela kila Shale Ebor ki Reorunar haga jela Bihar. Hapa penrem jori ka jingjia Konrad lingba ka rinsan Twitter ula ong ba ula ptha ki pulit ka jela Meghalaya bakin ya keren bat ki pulit jong ka jela Bihar kenang ban yarap ya kita ki nongtre jong ka Balang Presbyterian ban shim jing tip ka babanya naki kenang ban la ban ai ka jing ujor la ni ka FIR persha ya kita ki runar Konrad ula pensyai bahaga menengkong kala don ka jingong bala kem de ki pulit ya kita ki nongtre ka Balang Presbyterian henrai ka ne kamlong ka basisha ula ongru baki pulit kila alam yaki khnang bakin laj ni ki nogi nogi jingma patkum juru ban shim jingtho halor ka ei ka balajia katkum ki khubor ki baki teki arngut ki nongtre jong ka Balang Presbyterian ki kinthop ya u Reverend Ruben G Lalu badu temen basan ti nongklau ki bana ka Balang Presbyterian laj umkhra haga jo kapor Menteri Rangba uliyat ho ba udang ap jaga jingtip ka bapura halor ka ei ka balajia bat ki teki arngut haga jella Bihar Haga wega jingjia ka bala penpau syai baga jingshalan bi anyu doyong ka yaj bet haga jela haga baga wega trok ka badan registration number ML not nyo B kendai iwei sansau haga step perngam kala let ban no syakariat jong ki benta ka badan haga snong umling kumalayo jingtip layat ho baga teka trok ka bakit bi anyu doyong kadai ka balawan ni thain West Khasi Hills bat pendon kam do surok clown ni benta jong ka mairang umrit umling ban light na jing talasi ki pulit ha usurok ba haga ni jing jiao nongnya jong ka trok ulam mensau banagal yang gi nongrep bat ki pai ba nong shong snong ki bala sakhi ye ka jing jia kila let ban a jing rap marmar ban penkit no ye ki ba mensau shiki jaka a jing sumar Halor kani ke jingjian kaliang jong Superintendent of Police Karibhoy District Ugiri Prasad uliyat ho ba ya kani ka trok antano haga jo hi ka sngi ka bala jia ka jingjia bat an pengat ru ya kate ka trok kat kum ki kindon an halor ka jingshalan be an ye udoyong Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ramrai Circle haga sngi ba ar jong katayaw kalalaj ban panjing shine of Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills halor ka jingsam marpo khndo na ka wei ka jaka ha maulang ria haga thain Ramrai West Khasi Hills Nakaliang jong kinongkit kam ka seng kila ong baga jinglait ban panjing penshine o DC halor ka teka benta kalong halor ki santali ki mat ki bakin thop babalai bagi teki nong wanti nik sammar po khndo ki shu wan klem gano gano ka jingtho ne jingtip ka babiang na gitnat badai pet ka jilla Shusho ke FKJGP kala dawa ba UDC udai ban pensange no mardor ya ketika kamban sammar po khndo ladakim ya chatum ki kot kisla ki babiang hapo arfu saw kenta lem kumta ladajia AA kinkit kilehi
kawai ni jingjia kabala jia wei u hybrid u badang khat sansnem karata ula do no ila ka jingem kat balai ngot ki wei pat ki bala men saujur hadin ba wei u ding ba u bala pot ki the ula klon bat ban nya ka yeng sa jongki kabadan hakasnong umling kat kum ke jingtip kabala yo ulum la ong pagani ke jingjia kala jia ha kapor 8 baje ai jong ka no phai sngi kat ba kini baro shi yeng sistem kidang edon lang krui hapo yeng henrai kinsan utai udeng ba ubadan marsenda bat ka yeng sa jongki ula kelon pat ban bet ye ka yeng hado bakanda prahi phom uneu hybrid ubala khla no hagane ke jingjia udai ubadang puli ha ka class 10 ha Saint Francis School ka badan ha kasnong umling mat ki langut ki bala man saw jor hagane ke jingjia ki kinthop ya ka para jong uneu hybrid mat ki kme ki pa ya ki bala tip kerteng kumu Nicholas Hasda mat ka moni kisku tang maria yo jingtip halor gane jingjia nakalyang gi bor pulit ka thanat na nongpo kila hiar marmar sekete ka jaka bandra ya ka met jong gi ba mensaw ki jaka ajing sumar badi ka met jong new hybrid lara civil hospital nongpo na ka benta ban pendap ya ka post mortem ki bor pulit ka ribhoi district lingba ka anti narcotic task force ki hadin ka jingyo jingtip ka bathikna halor ka jingdon jong ki breu ki bathmu ban shalan ni ki jingdi pun bu at ki bala khang persha na silchar sha Guwahati kila penlong ya ka jingpen up shrip ban yo kemno ya ka wei ka bus ka badan registration number AS Arsaw C khandai pra sansan hajan umling hadin ke jingyo kem ya kene ka kali ki bor pulit kila penlong ya ke jing talasi bat yo ruban kurup kumbah nyo tali ki jingsong ki bala thep yo jingdi pun bu at kinja ubakhya kumba pra pon hinre kilo nalor kinja ki pulit kila yo ruban kurup ya artali ki mobile phone halor kene ka bentan ka liang ki pulit kila kemno ya argut ki bre ki badai na Patna jong ka Jala Bihar ya ki bala tip kerteng kumu Rohit Raj Pandey arko arsnem karta baru Bipul Kumar khat khandai snem bat kat kum ki kindon an jong ka narcotic drugs and psychotropic substances bat ka jingto okit halor kene ka jingjia kadang ya shakman ka jingkentor pot bat ka jingpen i bor jong ka sarkar Assam ha Jala Meghalaya kadang peteng hado kini ki sngi ki por ki ba menta Hagabala sakhi baka sarkar Assam kala lor surok shakithan khat khasla psiar kabadan West Dentia Hills district kani ke jingkentor pot daga sarkar Assam kala penlong yagi bor penyai district jongka West Dentia Hills ban shimkhia yagani ka kam shwaban mi ki jing persha bat ki jingkentho ne ki babon balang aga jinglai jurip yagani ka jinglor surok naka Assam hakithan khat khasla psiar kabayalam de uba wan khrau kupar kharbuli MCS executive magistrate uba barrister yang block development officer Lasken AJ Sangma DSP ka West Dentia Hills district harengkat ka jing senran lang ki pulit kila syam ji nong trei surok bat ki kali JCB ki badang trei yagani ka surok katkum ko jingya tho jong ki nong trei la ong ba yagani ka surok la pen trei de ka sarkar Assam nakasnong kharmi hado khat kasla haga jingjrong ko masipo kilometer lingba ka scheme jo ka sarkar pedeng ka jinglor yagani ka surok kala poi hado riat ken o bat yurim bi am kabadan ha khapo jong ka snong khat kasla bat psiar bat ka jing pen trei kala ya la kum ba kat to ka ni tayo hagani ka sngi na kalyang uba wan khrau kupar kharbuli ula pha apen sange ya ki nong trei surok jong ka Assam bat phale phairu yaki shakishnong la jong habay keren bat uba wan khrau ula ong bakila yo ya ka jing ujor na video ka lasken bakadon ka jing pentrei ka surok ka bala poi shado ka snong khat kasla barang kalyang u district magistrate ula hiar jurip shagani ka jaka ban lap ya ka jing shisha hagawai ka jingjia ka bala jia ki pulit ka ribhoi hadin ka jingyo jingtip no rangba snong ka khandai mer baridwa kila lapno ya ka wei ka met yap jong we rangba hapo ka wei ka kali kamai ka badan your registration number AS not iway FC hnreu khandai iway R ka bala sange harut surok hapo ki benta jong ka yo khandai mer baridwa mar persha bat ka khrdop jong ka ketem CRPF Yau tahu breu ubala khlat no latip kerteng kumu mitun sen ukun jong amul sen nakasnong Jayanagar ka badan hapo ka jingkmi jong ka Beltola police station jong ka Jala Assam nakaliang ki bor pulit hadin ka jing pendap ya ka jing tokit ka babanya kila penkit ya ka met yap she civil hospital nongpo na ka bentaban penong ya ka examine postmortem badru ban lapksa ya ka daw halor ka jing khlat jong uni urangba Hagini ki khindiat si la yoi ka jinyatai lingba ki lat pathai khubor badru haki rensan social media haga baya dei bat ka roster system
Nakal yang sembut Menteri Rangba jong ke jela ubak Preston Tensong haba jubab dia ke jingkeli hagano ke benta ke sarkar ka yang haga bayadai bat ke roster system uli athu baga jing pentrai kam ni ke roster system kala jia hagi snam ar haga baga yeng bishar badan buram kala ye ke jing bishar jongka bat ke sarkar kala file ye ke affidavit palat license badru kala kerpat ye ke yeng bishar badan buram ke Meghalaya High Court bakin syak yangi ban pendon kam ye ke roster system prospectively retrospectively ulah penrap bro dah ke baong baka ying bishar badan buram haki tiki por kala penbore ke sarkar bat kila ong bangidai ban pentrai kam retrospectively kabamut nadu kabasdang jong ke reservation policy uba Preston ula ong bangidang ap yo Menteri Rangba bamarsen poi sanong ba shalong kin sadan ke jinge kendo jong ki Menteri Sarkar bat kan donru ke jinge kendo jong ke MDA padru ke jinge kendo jong baro ki sengsan perthai ke jelna banyak keren halor kane ke mat Usembut Menteri Rangba jong ke jelna uba Preston Tensong habaya keren bat kilat pathai khubor ha khat arter uyayong arajar arpulai hadin ke jingelang bat baro kitna trikam bapher jong ke sarkar jelna ula ong bakum bakalong menta nakal yang jong ke sarkar kala penmi ye ke hukum ha ka bayadai bat ke jingsalan tu yo doyong badai ban sange na osisendon bala dalap ye kinu ki bedang peteng bat ke bedang kiti ban salan be an yo doyong kin syakem baru syak dan kuna haringkat ke jingsa pengat haki kendon ai ti parlok negati khubor ngila poi shika pukut kada do banginya shem yang lashem tayo ni ai kublai ka por ka bakodo jong pi sasisen kublai shibu